Hadin kajing yo kajing ujor halor kajing sha be kam kilaingut kisamla khasi na ka company Airmax Private Limited kabadon hapaham jirang blok kabadang ha papo kajing pet jing kmi kahima jirang hene kasngi na kliang kinong yalam ka Neutrap Youth Council group hoi sapngi bat ka Neutrap National Youth Front patar khma circle kilale bantuk lari ya ketika kam ban ya kren bat manager jong ketika company. Habakren na kaliang usamla RC thank you President ke HYC Riboy Sapngi ulay thu bakate ka jinglet jungki bani kendu you manager ka company Airmax Private Limited kalong bantuklar halor ka jingsha be kamno kilaingut kisamla khasi. Ulay thu ru bahadin ka jingekren na kaliang manager ka company ulay thu baka papelong ki ban be kiti kilaingut kisamla kalong bekite kilaingut kisamla kimla ban ya penkot bor ban ya trei bat ki weipat ki be trei ka company. Nakaliang kita kinong ilam kila penpau bekimla ban pediang ya ketika daw kabakilet hu aha ketika sengi bat kila dawan na ketika company bakide ban thungbiang ya ketika samla khasi lem kumta kinit ban khang tala sendon ya ketika company usamla RC thank you le thuru bahadin kejinge kren bat kejinge tainia bat manager nakaliang ketika company kila pediang bet ya ketika samla khasi bat pha iki ban beteng biang ya ka kam nadu la syai kesengi kumhi nalu masdang gani company won tray mga te mutahim adoni gumba san rubnai mala tray gani company anu gini gini jar gi bayawan hang ni ro kimper ya don re bawon tray mga te mentabar ana sin kong don kam malaysia te kasi bar pat de don kam long meeting apa sino te ngamlap wan te ngawan menin ken ngawan menin te te wong pat ya tu urap mo menijal ni na paham urap te wong pat urap yang bakal terlihat kita pun bisa sudah bentuk angin kristal ngambale mo tim piang itu di mengejar bahaya yang ngah dengan tim polisi nak kita tinggal kali kali nak ki mengenang dawia sesar di mai kami ngah piang ba o ba we sila pat kita kata jika kami kan ngah sila tadi setiap pegawai rung ai kulai ngai pergi kum gisang menyerap ngah nak kapor ida kandang lek baik kami kita kamu ini ngai beteng cibeteng lada kadang cabe nang ni cakman ibru jungi nan ni apa senang paham dia bunyok kami gini senang paham jungi ada kmiok ite kamu kumlong re nomor beli ni gi bru hi ngiduk lek serum senang miok kata kambala tingiok hani hajan tingi kemen kan te nalor kata ro nani cakman kum desu menju ja kum baca be menga Sang Neutrap Youth Council bat ka HNOF jongka patar khama circle mentang si wan hang ne hapo jongani company Airmax Private Limited kabaroni po snong paham habdin hadin banaleng jingi kum ka sang jalayo ka jing ujor yang jongki khana jungi ki batre po jongani ka company habri bat ka jing shabe jungi ka kam ka bagi tre na ka kani ka company kum tanaleng jingi kum ka sang mentang si lawan sene bani kendu bat ki manager ki brepek jongani ka company Airmax Private Limited lawan bani keren la pasang ban kli ki ke kadaw wa penlong ki ban be no yakni khana kasi jungi ki batre po jong company bar kila batai ngi kadaw ko long ba ana leng jungi khana kasi jungi kimla kata ka bor ban tri ko batre lem kita brio ki ba shuma trela jike ko sang ye kala keren da bashai ko kata kimla yam keren ki de bashai ko long kimla ban tu la ye ki le ban thap ki khana kasi jungi ban tre ka kam kam leng jungi ki sa kro so keren da bashai ko long ki khata lai tang de mesai ka bashai ka bangi kwa benong shai ni try jong company par hadin ke jingkran jungi ka baslam ka long ka basiso bagi ni kena khasi jungi bandu la shai kin wan biang ban tray ya kene ka kam ka bagi tray bro shikata bagi pharu ka mesai ka bashai shine company ka long ba la de ne ka ne ka jingja ka nang ja biang na ka por sha ka por hapo jong de ka jaka ka jungi ka mut bangi gini ong ka bashai ka long ka ong basdang ka long ba in khang talang ya ka kamdon jingmut bagi ne company kan don hapo jong ka jaka hapo snong paham khamtam ek ba hapo jong ka hima jirang balda kane company ka wan hang ne ka long pen ban ka jingdu nong ya ki pait nong snong khamtam igi khun samla ki ba khamtam eri si ka jingkerdu kam kerdu jam lada kan long pen ban ka jing yo nong nam ta ki briu ki ban subar ka mut ba kane company kam long ka ban don jimutoy nam ta ki pait ba jong ne snong ki badon hapo jong ne ka jaka namar ta daw horkit odang kum ka senghi yang rekat ba pait ba ban ki kwa ban pha ka long ta ka long ba lada kane company kanang le ya kene ka kam ban be kene kana kasi ki baki kana kasi jungki la menteri ya kene ka kam kamut bangil ong da besai kalong in khang tala ban ginum sha shu ban don hapo jong kene ka hima jerang wal yang ka hima jerang ka ay ka no si ban menteri kene company rugi ginum sha kata kene ka bangi kran da besai